Kanigiri ka All India Radio Shillong ka khubor man puli di kasan ni jana kimat bakong san jong ko khubor ka ri India kalong ka Shillam jong kiriudon sa pakaperthai ong Menteri Ramadu Kari Narendra Modi penbena ka Meghalaya Board of School Education ya ka result jong ka examine Higher Secondary School Leaving Certificate tengsan ka St. Anthony's Higher Secondary School Shillong Menjur ke Sarkar Meghalaya ya kaan Meghalaya Settlement of Areas Ordinance 2008 ban ailat jensur ya kinong siu khajna nang kiyo kibayo pang COVID-19 ha Meghalaya maham ke Sarkar ban dan kunada ke pisa ya kibapenkhen ya ki anya da na ka jing sapriang ka jong coronavirus ikubor kibabnya Menteri Ramadu Kari India Narendra Modi udah ong bakari India kalia iki ka penbah iki bat ka penkeladuru iki bat ka terwaru lat ki bethamai ha ka ban kentiu ya ka yo ka kon Modi udah ong bakani ka de kari India ka basim lat pendengkam ya ka bor ba ka jingla ka jung kibriu na ka bentaban kentiu ya ka rai kaman ha ka jingkrin pli ka jong ya ka India Global Week 2008 kabala long hum kasni umuri doong baka India kashim ya ka bentak bakongsan ha ka ba penki bat penklan ya ka perthai situlum Narendra Modi ulaong baka di India kadai ka Shillam jong kiriudon sap bat kalong ru kanong penbha ka ba da ka jinglong tangrai jong karihi ka bala ban job ya ki babun ba ki jing bat ki jing wet ha ka liang ka lang salang bat ha ka liang ka yo ka kon ka Sarkar India nin ka sigla ong ba ka jing ken jung ki bri ki bela kot no COVID-19 hagari kalanan kiyu sha kanri fu R.0 prana ka shispa ha ka ba nyu pun ri hajar lai spa nyu pu pramut ki bri ki le yo jing kot na ka ni jing pang ka thadu menta tang hakini ki arpusaw kunta bala laru khat khanda hajar sanspa saw nyungut ki bri ki la kot no COVID-19 katnan ka ko ikakya jong Sarkar India kala ong baki bri ki bedang yo thamayo coronavirus hakari hakini ki arpusaw kunta bala la kidan arpusaw hajar praspa nyu pundai ngun kabala kanti ki jingken jong baro ki belangat ho coronavirus sa India syaka nyu lak rip nyu hajar arspa khandai pundrimut kani gadi ki jingken ki babon kat hadu menta hakari ya ka jingyo COVID-19 jong ki brio haki arpusaw kunta nadu bakani ka klam kala sedang ban kata ya kari ka Meghalaya Board of School Education nin kasngi kalapan benaya ka result jong ka Higher Secondary School Leaving Certificate lani ka SSLC exam ka St. Anthony's Higher Secondary School Shillong kala yo khundot ya baro ki first 10 position ha kani ka examen ha ka science bat ka commerce ha ka science ka St. Anthony's kala yo bat hilot ya baro ki kerdan ha ka first 10 list lat no tang ha ka 5th position kila don armut ki biyo bat ikani ka kerdan ki bakam thop ka St. Anthony's Higher Secondary School Shillong bat ka Laban Bengali Boys Higher Secondary School Shillong Ukastap Chaudhry jong ka St. Anthony's ulayo bat ika kerdan ka bahakli du jong ka first 10 list ha ka science bat ulayo South Spartan Ripu Pramax ha Kenya baro ki subject kumjuru kaliang ka commerce ka St. Anthony's ka yo bat hi jan baro ki top 10 list habatang ha ka 8th position kala yo bat lang bat ka Gorkha Patsala Higher Secondary School Shillong ha ka HSSLC commerce Ikomal Sharma ilayo abat ka kedan ka bahakli du da ka ba ilayo South Spa Sausan Marks habakhen kilum ya baro ki subject ka Sarkar Assam kalarai ban penjari ka jingkhang dam ko bapura ha ka sor golagat nadu nim janmit na ka banta prasngi ban la te lakam ya ka jing sapriang jong coronavirus la ong ki khubor Sarkar ki kinon perking ki bala penjari ha ki thang ki bahab ha ka golagat municipal board ki la sedang terekam na dokopor new beje nin menit kat kum ko hukum ka bala penni da district magistrate jong ka golagat u Bibhash Chandra Modi la ong ba ka total lockdown ha golagat kan terekam na do ka new terek na ta unai naitung ha do ka khat new terek jong naitung ha ka ba ulay thu ba kala don ka jingkiu ha ka jing don chiki bre ki ba yo COVID-19 ha ka ni ka sor ka bala bu jing mai ka ko ka kya jong pai ba
Ka jela Arunachal Pradesh ka pentip basa khatwingut kibri kila yo COVID-19 ha ka jela nin kasngi kabla kanti ke jingdon kibri yo coronavirus ha ka jela shaka arspa prapunyumut leitu ki khubor nakatnat ka kot kya jong ka sarkar Arunachal Pradesh na pedeng kini ki khatwingut ya sangut lala Phakathan Capital Complex sangut halo Subansiri bat iwe ha Changlang la ong u surveillance officer jong kajala Dr. L Jampa ki sangut kinongpang ki bathamai ki badon hagani kathan jong kanong ba jong kajala kata ki badon hagathan jong Capital Complex langut ki dei ki basa penkerpang haleki bat ki dei ki berangon phai na bar kajala kat ba arngut ki dei na nahalagun la ong susu Dr. L Jampa kani ko khubor kawan Shapina ko All India Radio Shillong ka kanun menteri jong sarkar Meghalaya nin kasngi kala ajing menjur halo ka jing menteri kam ya ka an Meghalaya Settlement of Areas Ordinance arajar arpo kani ka scheme ka bakarpang na kabenta ka jing siu khajna kan aila nri banai ya kinong siu khajna bakin pendep ka jing siu khajna ka baki deben siu ka sarkar ha ka ba kan dondu ka jing map dalai po na kasispa ya ka dor ka baki deben siu ka baki la pensa Menteri ng Baka Meghalaya Conrad ke sama ulo ong baki dan praspa sanmut kinong siu khajna ki baka khajna ka baki deben siu ko sarkar kala palat ya kasispa sanpu ar klo tengka ka kanhu menteri kala aji menjeru ya ka bah thongkam na ka bentai ki bri ki bedan jingduna ha ki department ka balong saw na kasispa ha Meghalaya ka jingdon ju ki bri ki yo COVID-19 kala ki se kasispa khat sawngut kat hadu menta na kini nri punyungut kidang don nak jing sa sumar saw pusangut kila kot bat arngut kila yap na kitas kibala le bat kibadang ap mentai ka kai pot kidon arspa kandai pusan peli kat hadu nin kesngi menteri katnat ka kot kya jong Meghalaya ba AL hek upentip banin kesngi khalangut kibri kila yo thmayu coronavirus ha jela ha ka ba shipomut kidene ka kunhun sipai BSF iwe ide ibrangon phai shen na Delhi bat iwe ibawan phai na kajing let yatho song kurim sapatna ibele let na du suwa kajing khangdam bat sa iwe ide ibrangon phai na Delhi menteri rambat kon ngan ong deng katu menteri rambat Conrad ke sangma ulo ong ba watla kajing don ju kibri kibiyo coronavirus ha kajla kala nang kiu kajing long jingman kadang de ke badang la bante lakam handrei kamut ban bangin kensting ulo ong ba tang ka sarkar marway kadon kam banile persya yo COVID-19 handai ula kerpa de ki patba makin simkya ye kilat jingyada da ka jingkit kli kada do menta kinong na ki bala phates kilong arpu hajar sanspa sahotli bat na kini arpu hajar sispa sapowitli kilong negative bat ki kai phot ki barang ap kilong arspa khanak santli Menteri ng Baka Meghalaya ulo ong susuru baka sarkar jela kalaray bandan kuna sanspa tengka persya yanu ki bapenken ya ki kendon penyajana iwe ni iwe pan ki bamdeng ki mas bat ki babia pathar ki jakapat ba hadin ke jingslap ke bajur ke badang chen hakita yo balala ke balawan ra ru ki jingslei hapun ki jakah Meghalaya ka jela kala ban mat biang ye ke jingjur slap hakini ki saw san sngi ki banwan ka Tanat Meteorological Center Shillong lengba ka Twitter kala ong ba kala air kit slap nakathan Bay of Bengal kan sakya shaneng sakathan Himalaya hakini ki arp sa kung tagi banwan bat ka jinghap slap kan beteng hakathan stilam mingi nadu kasi palay mentakatayo hakaba ka Meghalaya ru kan mat iya ka jingjur slap lenter hakini ki south kisan singi ki banwan ka jingthot ha usainar pun boarding electric kalawanra ya ka jingdu boarding ha ki lively ki district jong ka Arunachal Pradesh nadu ka janmit jong ka si utrai ka balabu jing ki bor pnia jong ki jaka ai jing sumar ya ki bayo pang COVID-19 la ong menteri sarkar ka Arunachal Pradesh usainar ubapun boarding na katalguri diomali ba arspa arpo kilovolt ula dukut nakadaw ka jingthot ki kor ki bor nadu ka por saw lai pu ar minute janmit ha ka si utrai bat ki district ki bala du boarding kilong ka tirap changlang bat longding la ong menteri jong ka tanat PHE jong ka Arunachal Pradesh uwang ki lowang bat ula ong ru ba ong dan kilat da kumoy pat ban penyo boarding biang se kini ki jaka ka radu menta
Wala kata udah ong ba u executive engineer u bade kimi yakini kijaka ula kular ban marmot bat penpol biang ya ke boarding segini kijaka hapo kikindiat sni. Katu gani ko kubor lakot ke belawan supina ke All India Radio Shillong.